Kumno paralok baroh. Ka mynta sngi ngin ïa shet noh da une u kofta. Une u dei u klong. Nga la dep khrud, nga dep nangtu pat de, nga khem ka um khyndiat, nga ai sa u shynrai, sohmarit. Te dep nangtu sa ai sa ka mluh, sa ai pat une u dhania powder. Dep nangtu sa ber lang bad une u besen ar shamoit. Besen phi dei ban antad. Nai da ai besen bun palat re namar kan sa long besen palat kan ym bang. Da phi sngew ba ka duna sa ai shuh khyndiat. Te da dep nangtu pat de sa shna bol barit barit. Katba phi kwah ka size. Ka la dep, nga la test shuwa khyndiat une, ka la ih ne em ka umphniang. Te ka la ih ka umphniang sa thep noh kine ki bol, sa sdieh. Sa sdieh deep fry beit kumto. Une u jhur klong em phin da shet kumne. Une u best bha. Long kumba bam doh hi. Ki bym sngewtynnat ban bam doh lei man ka sngi da shet kumne da une u jhur u best bha. To la long. Te ngan weng noh. Ngan sa shet sa kiwei pat de. Kine nga la dep shet lut. Une hangne nga la ai umphniang, u piat saw san sboh kumto, uwei u piat uba heh, bad u sying khyndiat. Te kan da la kham transparent ka une u piat em, ngan sa ber u shynrai. Samken katba phi bam sat eh ta sa ai pat une u dhania powder ar shamoit bad u sohmarit shiteng shamoit. Sa shu king kumto mynno mala tangba ka ding pat de ngi dei ban pynrit. Ngim dei ban pynheh ïoh ka ing. Dep nangta nga sa thep lang kane ka sohsaw kaba nga la dep pyn grind, ai um ruh khyndiat nangtu. Haduh ba kan da lut katu ka um baroh khoit, king bha mynta. Sa theh um pat de. Ka um phi lah ban antad hi katno phi kwah um. Mo, sa ai sa une u garam masala tang khyndiat. Kan da la thnam bha ka um em. Sa thep noh tu ki bol ba ngi la dep sdieh. Phi lah ban shu bam kumto kum u pakori ruh u bang bha. Te une iwei ar pat de nga shu leh noh kumne ba kan kham sboh shuh shuh ka gravy. Ka umshit to. Nangta pat de ngan sa ber lang bad une u kasturi methi. Da phim don kasturi methi ruh ym lei lei. Phi lah ban ai da u dhania. Lah ban shu adu sla dhania kumto nalor. Tangba phin da ai da u kasturi methi u sma u bih bha. Khublei shibun ba phi la ïa peit kane ka video.